Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublai phi baro kini kilongi khubor bam takasni. Kiseng samlash nong mauram bat kashnong maurap Southwest Kasil District hinin kamit porkandai BJAA kilayo banbat yo way ubriu ublatip kerteng kum udrai bar land Karma Sulman ubana kashnong nong stein West Kasil District ringkat udrong bat kapisah na kamet chang Kaba umut banit pai shishnong mautang den Southwest Kasil District kabari kashnong bu usyongka. Kashnong maurap hadin bakla isyan kman ya kayat ke yang jang uni ubriu kala persang la bunsin ban kem ya nei amsham la yoklat namar kajing shalak jang dei hinin kemin. Bagi samla shnong gila penklan ya kajing pahara kisayo ban bat kemno ya uni ubriu kashnong maurap kasuba ba uni ubriu ula ru bandai unong khayi ya udrang. Kashnong maurap bakasang samla kashnong maurap hadin bakla yo kem ya uni ubriu kila aitino ya shaki pulit mau kerwan banne ya kabadan kam. Kashnong mauram kalapan pau ya kajing sngodiau kajing don kum kini kibriu kibadi drong. Kibadeiru kibar shnong kiba persang ban pinbia apong rai ban pin ap jing ma ya ki kun samla jong kishnong kitau. Nang di syakmat ngakerpat ya baru ki nong yalam jong kisnong baper la kalong hapo ka district jongi ka Southwest ka Hill district bat kiwei ngilong ki ba petngor ya kini kibreu namar kajing le butu ka jong namar kadai ka sin ka benengkong ya ka ni ka jaka jongi hang ne snong morap ban yo kem ya ki bakum kini ki breu ki badai ki nong di drok bat kum juru ki nong supply ha ka ju kapor lani ki nong khayi drok te nga karpat ya ki pajba hapo kabri hunyo trep ru kumju ba ngin ya ladang yu ya ki ba kum kini ki breu nginda ya husiar nginam ya shim sting ringin yakit kya ladang ipher yano knang ba kini ki ek bro kinlong kinnom long sok pedung ha ka lawe jong ki khun samla kamtam namar habang ipet kum ka seng samla shnong habang italasi ngiu ya une ubreu ule buto hadu kata hakaba ula thep ya kita ki ndreu tali ki mo ki bilor ki baret uthep ha uduma kalan te habangi ngi shan khmat ba imat ba ya utay udrok habangi kli ya habangi kli ya mide hakano korkom yone ujingde wong shude kumbade duma de secret te habangi pet hababu hapo duma kalan kabamut ba ula ban ai ya ki perlok ru mo hakaju upor ula ban ai ki perlok te dakaba ukle hapo jong duma hapo duma kalan lani house secret te nga ai kani ka message lani kani ka khubor haki parasamla haki riurang ba kiba jukerni bande ya ki secret ya ki duma lani ban bam kwai kum ta terder wat nomia mo wan pidai ban long kiba husiar namar imat ba habang yo ne ubreu bangi yo kem ta kamet kalong ba imat ba ukle ha wat ha makalan ru te husiar na ki perlok jong phi lada phim ya ithu bhai ki perlok nai de duma shimet chisngi ru lelai namar habangi kli hot ulen rei kajing suspek kajungi kalong ba hadu kata la banle te hakni por ngam da don sibun ban kren rei kata kadai ka message na kaliang jong unong yalam jong ka seng samla snong hangni hamorap khublei sibun hakni ka por ka bamenta nga yeng hakni ka por na ka ban kren na kaliang jong ka seng samla snong bat kumjuru ngidon hangne ki menteri snong nang ta kiri rang ba jong ka snong bat kiwei te ngidon hakni ka por ban yo kem yo new way breu ubakum ka seng samla jong ka snong bat hajing trelang da ka snong hibar ka we ila suspek yo new breu
la kumba katu kan ni benai te yu i ya kayat kayeng ka jong u ngi i phla la ni ngi i shan khmat mo te abang i kum ka seng samla snong nila penbet ban ya pahara ha ki lentis dong ha surok bat kuwe ki jaka te menta kamit aba kum ka seng samla jong snong nila pan apsrip nila yo kem yu takba nila yo ban khanra lani ban talasi ya kamet ka jong u nila lap kumba nriu tali ki bilor ki baret nriu tali ki bilor ki baret te ngi kli u ya thu ba udai utau heroin lani utau drug heroin mo te kum ka seng samla snong te ngi la shim jingkli u te ula phla ba ngaladi yonu drog kumba san snem e te udon hang kane ka jaka jongi re omdei ba udai na ka snong jongi re wan song kha sha thi sha room snong jongi jingai nang ne na snong jongi ru te kajing isan khmat ka jongi kala saiso ha ba ngila pendep ban talasi kum ka seng samla snong te ha ka ka porbonta yoni breu ngila dep IT no kum ka seng samla snong bat ka snong hi bar ko ngila dep IT ha ka police department